Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden KNPYF ubakit borlang nongrem. Habayakren bat kilat patai kubor halor kimat ki badan kam, lakadai halor ka ILP, ka kaput bat ka jela Asam, ka them metor, ka jing penrong ya kaktin kasi haka kernet bapra, bat kiwe. Ulaong bangiyo i baka sorkar MDE, hapok ka jingalam ka NPP kilat ray borba. Ulaong ru bangilayo i bahagis nam ki baladem, ka UDP kalayat ray lang bat ka Kongres. Henry Kim Shimlala ban kenjo kumbala ka sorkar MDE, hapok ka jingalam ka NPP. Habayakren bat ka jingkam jongkiwe bakilale yakini kikam. Nakaliang ubakit borlang ulaong, ladangi keren halor ka jingkam kinu kiseng, aikin kam ngimkwa banong AA. Henry kipat ba kitip bakani kadai hapok ka jingalam jo ukon rat sangma, kum menteri rangba, bat ubak prestun tensong kum usembut menteri rangba ka jela. Bat ngiru ngidon kahok ban kam shispa na ka shispa. Ulaong ru ba unget bakipat ba ka jela, kisaki bahakani ka dorbar badang syudem, jong ka parlemen hanong ba Delhi, u Dr. Khaluki ulakran halor ka jing penrong, yagak ten kasi haka kernet ka bapra. Bat ka MP Natura ka agatha sangmaru, kalabanjor hapok ka yung dorbar Lok Sabha, ban kentop no yagak ten kasi bat garo haka kernet bapra jong kari India. Ula benrab ru da ka baong bangiyo i bakinong yalam ke NPP, ki keren. Henry UMP jongi nasyolong syam lakren AA, halor kini kimat ki jura ki baki pat ba kilajien, ban keren, Henry syam lakren. Pi habayade bat ki isu, ki long pending isu kum border dispute, kum ILP, kum ka termetor, kum ka ban include ya ka ktin khasi hapok ka HDL jong ka constitution jong dari India. Kini ki long pending isu ki ba ongno kum ki nong suksnong jong ka jela ngilaya sakhi na ka por sekapor. Mlalen ba ka UDP na ka Kongres kilia trailang ha bontli ki sorkar na ba ngam kwa banjer hakini ki posna. Tengri khanwa ya ka ban penulong kat hadu ka ni level ka ba ka NPP ka ni sorkar MDE ha po ka jingelam NPP ka lale menta. Henry ladapi krem yang ngasupang ka jinjakam. Kimat yakam, kinu ki political party kimat yakam, tenrai kajing sha ki pajba kini bersoto ya kane ban namar ba kani ke sorkar MDE kadai hapo kajing yalam jongka National People's Party ha ka leadership jong isar kornat ke sangma ringkat bat isar prestun kensong kum deputy chief minister. Unton malak banlen ya kane. Ta kajing yakam ka syongaki tenrai ngiru kum ka parti kebelam yang sorkar gitu hok ban kam sispa badai naki jika start tu kita ngelam ngani beberapa ki padba jo kajela ngi yasakhi ya kane badam hakani ka session ke bang suggestion ka bang suggestion ka Lok Sabha ban Rajya Sabha ngi ibano ba presiden jo ka parti ngi badai MP jo ka Rajya Sabha ulakran bahaya kane ka ban include dia ketin kasih haka HDL jong constitution jong hari India Dr. W.R. Khaluki bade MP jong Rajya Sabha bat pidapet halok sabha ro PE ya ka madap ka tha ka bade ka MP na po tura ila krem bha ya kane bat ila banjur bakumno ban yo ya ka ban penrungno ya ka ketin kasih haka kernet ka pra jong constitution jong hari India te ngayu i ba ya ka concern jong kinong yalam gejongi nado ki MP gejongi baro anut ila krem bha ya kane ngatrai ladang makla UMP jongi na shilong ba Vincent pala dak babrom ngaklam yui bu kren halor jong kini ki mat ki jura ki bakta ya kajat bureu ka ba ongno kum UMP ba ngila jet bu kren ya ka mat ko jo Lok Sabha trai UMP jongi baro angot kila kren jor bat leban jor ya kane te kata ka ba ngakwa man pau bang ngi kum ki samlar ni suyok men sem bang i bakinong ilam jongi ki keren dia kini ki mat ki ba kum kejat benreu kum kejelahi na trang la khamsla